Toh mentangan pelak pai bak kau semua dia kena ke film pelak ke teng lingkar. Kublai pi baro kini gilonggi kubor bam takasngi. Kat nangmi kisngi bat kisnem kakam ak film hapo ke jela Meghalaya jongiru. Nginom la banden ya kata ba kisamla kila persyang shisha kat la kat yai lingba ibor barit jongki kumno ban poilem syakata kabinta. Ba kiwi pat ki jela ki badon hapo kari India kila nang yai kiu shisha. Ba ka wekesnem syaka wekesnem hakikam shnaflim. Haringkat ke jinyerap ling baki kor ki bor shnaflim kat kum kani ke juk ka baminta kablas dang pensuk shibun bat ban yok lat ban shnai ya ki film bapher wat la ka longtang ha ka dor ka baridru bat kani ka kam ak film bat kam shnaflim ka deiru ka weina ka benta ki babun ki samla ka jilla ki badon ya kata ka sap ban ak film ba kin yok ban pin isha ka perthai ombakan su sakut no tang haladi kumju ru de wat ikitemen kisan ha kaju kapor henry om tang kata kani ka kam akflim bar ka kam shnaflim kala plilat ru yaki babun ki samla ka jilla Meghalaya khantam yaki tu ki bampat yo kam yo jam baling ba ka kam akflim kila ban kershan yala di kindiat kinson wat tang da ka kam akflim ru wat langitip baki nong shnaflim hapo ke jilla Meghalaya kimla ban siu kat kum kador jong kinong ang namar ka jingdawa kinong pet kadang duna palan nagata kadaw kinong shnaflim ru kinhap ban siu ya kinong yeshim benta tangkat kum ka jingmi kaba kila tip lupa nama ladakin ay na siu hagador kabahe ru hagabakhat du kinong shnaflim ru kinhap bandu watang ban pinmi ya kabay try la di ru namar ngin omla banden ya kata ba kinong shnaflim ru kinhap berkhat ya kakum kajing kamay jongki om tang ban shnaflim ban aikam aijam yaki weipat kaba om don kanu kajing mento yala di ru kei pat de kabangi kwa ban wanlam ne yathu biang shepi ki pat ba khasi bat jantia kalong ba ya ka film bala ai kerteng ka lingkar balashna bat pinwandur daki arngut ki samla barang shusdang hagani ka kam shnaflim kata uba elegis thongni bat uba nik shangpliang sa shisin pat kalat kadang pli ya kitu ki pat ba ki bampat shem la yo i ya kata ka film lingkar on pin ibiang hapo biju cinema shillong nadu kah nyau terik ubnai maj ter bat lek ban sakhi hi dala ki jungki khman pinyo i kumno bat ka e ka bakate ka film ka don ban ya samlang haki babun ki benta jong ka imlang salang jong ki pat ba ka jilla ha ka bala ya shim bentaru da ki babun ki samla ki bala juang ha ki babun ki film khasi kum uwelbon mensong i aba nongklau i san million mauri u John Rani u Arman Disiar i kong bahun iba day iway na kilongkimi ba kiustet ba haki kam ak film haki ni kisnem bat kiway du ru de ki babun ki baladon benta hapo katay ka film lingkar komban shipin kan mau biang kendian baya katay ka film lingkar la pelat pat ba da uba Arden Melabasa Yaumon uba day u president kaseng Voice of the People Party haus nem Arhajar Arpsaw badai rutang kadai ka film lingkar na baro ki film khasi balami haus nem Arhajar Arpsaw bala pen i habiju cinema shillong kabane hadu shibnai kanthi lingba ka jingit bat ka jingdawa jong ki pat ba banyai ne bati hadu mbawai kulanang ni sakman bati ngan yai dan rengkan ngan yek dub yipi apdeng islam ne bertan lahir yong ki ben asyad yang syamon ngan yang skam kum ding bilang kumnungan la pendam hababun kabateling ngalang tiku miling hadu deu klemu maji kumu sentil terkong perbasi kerang kasih kumbau dan kamu